Ka fete ka fete kaba la pynlong da ka Thadmuthlong C Thamel in aid of construction hall ha ka 15 tarik bnai ba 2 jong mynta u snem. Ha katei ka tarik kin ïakhun ki masi kiba bang bha ban ïathong ki paidbah. Kin ïakhun u Biej ba jop ïa u khun khadduh Dupik bad u Sailo Pasyih ma Unit uba la dep ïaleh teng bad u staff Laiwan. Kine ki long kita ki masi kiba bang bha ban ïathong ha katei ka sngi. U Thlongmo ma Bisan bad u Moh Nabroh Wah Echel kin ïakhun ha katei ka sngi, ha katei ka 15 tarik. Kine ruh ki dei kita ki masi heh kiba bang bha ban ïathong mo paidbah. Ym dei tang katne, dang don ruh sa san hal ki masi ban ïakhun ha katei ka 15 tarik bnai ba 2 jong mynta u snem. Tang katne ka jingpyntip, khublei shibun. Ngin ïashem pat ha kawei pat ka video.